Kesang Mukroh ke badang kembak almrai mensua. Kelamat ya kajing dua je ke mensim ke bakodo nama kajing tombo jeng ke pulit Assam. Mentakin song je kani kesnong ke badang pok kaput. Kelamat sukui pat gijing pat gijing penman kaliang jeng ke bod jeng ke Assam. Hakan ni ke video ngila banyak hakan ni ke lenti kesengkin ke baki pat bak jeng ke kesnong ke leit ciki jakarap. Henry nak kaliang jeng ke Assam la bakalati pan pynjot ia kini ki surok ke baki pat bak ke leit ciki jakarap bat ke leit siki khlau ki tap ciki jakabela ki jengki. Kejeng le kemba amde syuk balik dak bos sarkar. Ndai la le dak diu dusman. Akabala pom ye kiding kisi man pengat man khang lenti ye kalenti yat jong kini ki pai ba nong snong je ne kasnong. Kini ka thliu hunni ka long kemba riam marat dak por ke mensua. Akabala ti ye ka thliu man jong pat latap dak snap ding la ne ki trat ding. Kabalong kem kejeng riam ki pai ba ki ya ste ba kin ngat ba kin hap akin ki thliu. Kini ka video bala pha dak snong dak snong Mukroh kapan hang ni ya kajing tombo jong ka Assam ba ya kajing kujumut ke jong ka ba dalilai kan mai la dikipai ba jong ni ka snong ba ken dei ciki jakarep la ne ba ken dei ciki jakabela ka jongki kini giding kisi kidei ke thong ba la pen he pasan dikipai ba nang snong jong ka Mukroh ba kalong ba isang sat ba kipai ba jong ni ka snong ki ba wat hadien ba kla songs na kajing tombo jong ki pulit Assam ka Assam kam ai li satia ki ba ken songsok dan dia bikin ya kini yang bat kin try kin kamai kin kaji. Kini kidak kishin ki pen bahaduk mentah. Kini ka pen ba kan kaliang jang ki bos shar jang ka mekhalia ki mishim la shim gini kun ki lat ki lenti manwara pat ya ka jing shongsok bat kham tam ya jing he man sim bat ka jing don ka jing lai lu jang ki pat ba nang sosnong jang ka sang Mukroh. Kamala an hilma kini ki video ya ka jing khang lenti di ki ding ki se ya ka bele di ki bod jang ka Assam. Bat abala khang ye kel tiya che jakarab lak pom bat pengkelan dari kiding man khang nanti ye ki pat ba ki balik khlau cha batap lani ki balik ki bela kisngi ki jongki kini ke jing thumu jong ka Assam ko long man penyap thangan ye ki pat ba nang sosnong jonggani ka snong ka balong le se ke jing berngam ke jing penma ba ke jing ajik snang ye ki ba dalilai ka Assam kanmla bat belai ye kan ka snong hapo ke jing penyal ini ke jing sensar ke jongka.